Kane ka video ngin page pangka jing pun khon lanai kum no ki kan thai ki pun khon karu kom pun khon he kalong thik kum ka jing thu khana chupang uwei uspem uba ha ban ya chipun ki jing e tang ban ye kandu ya u peleng jong ka kan thai lanai u osai shwa ban portion ni topik tong ni page pang spam jong ki chinra uneu de spam jong chinra patungin ye peru pang black khon bat ki banta jong kamat ki bayatre lang haba ki kintai ki pun khon uwari uday ubanta jong kamat ubapmi ya ki peleng jong ka kintai uwe man la ubna ufalo pintiu uday utiu uba ki peleng ki ya lentina uwari shadu sha plakhon ka fondas kalang kum ka khli jong ka plakhon uterine cavity kalang kum ka thlieu ne ka kamra ya ki khonlong bakin he bakin san hashwa ban khaya ki ka cervix kalong kum ka jingkhang na banta ka plakhon ka vagina kalong ru kum ka lenti yaki khonlung bakin mi shaba fembria kalong kum ka noshim yaki peleng na ovary shaki fallopian tube ka plakhon ka don ru lai sertam kita kidei perimetrium kadai ka banta ka bahalore myometrium kadai ka banta hapadeng ke endometrium kadai banta bahapodu ke endometrium kadai ka layer ke bagi khunlo ki he kisan kat bumpat kha une udai upeleng jong ka kenthe uba ka ovary ka pemi uwe mala upna banti binia phela ban pe ka video hashwa jong kane to menta phela tip shpang ka plakhon baki banta jong ka menta ngin pe ha ka no kur kom ki khunlung ki lo hakapar ba ushin rang bat ka kanthai ki shankha ushin rang upami kumba nice ba miling tiliki spam haka vagina jongka kanthai handrai ambar ro kini ki spam ki bala ban poi shadu upaleng jongka kanthai namar ba par badan ki ba hap shabar kamat jongka kanthai badan ru ki spam ki bayam nakadaw ka jingdon jongka aset haka vagina jongki kanthai bon ru ki ba im nakadaw ka jingdon jongka kanja fluid ka bakla lang bat kane ka fluid ka lang kum ka nong yada yaki neki spam dan ru ki spam ki basa kot ha kane ka cervix badan ru ki spam ki bayam nakadaw ka jing atak jongki antibodies yaki antibodies ki long ki nong yada yakamet naki knyong jingpang yaki neki spam ru ki neki antibodies ki dang mod ba ki deki neki nong chuan nagata kadaw ikem no bat ki pinyap no yaki spam shiteng na ki spam ki tngi she utiu ubum dan ya u peleng jong ki kanthai lane u osai bat shiteng na ki tngi she utiu ubadan u osai kane ka fallopian tube dan rukum ki shnu ki baret ki baki khat ka silia kane ka silia ke yale ban khndiat yakine ki spam shaka uterus kane ru kalong kawai kadaw kabajinjar ya uspam bun poi show osai don ru ki basa kot hangne bat ki yakno hapadeng ka jinya lenti don ki chemical ha une upai batap ya ka kli jong une uspam bat hangta une uspam ula klan borbha bat ula banjini kloi banjini e shaka thong jong un hakaba khadu une uspam ula yakandu bat usai kharu ka fertilization yakine ki peleng ki khurru usai une usai natap li uda ka corona radiata zona pellucida cytoplasm bat nucleus kajing yakandu bat usai bat uspam ki khanno ki zygote une uspam urung she usai lengba ka zona pellucida kane ka zona pellucida ka khang no marsen de brung uwe uspam khnang ba ki ki spam kin numrung ne ki process ki deru hakasni ka banakon hangne uspam badu osa ki la mix lang ilong ru uwe usal nangta une usal ulas dang ban divasya ki ar telikisal naki ar sakisal naki saw ki pra yakane ka rukom divajong kisal ki khot ka cleavage kai ka ba phala kalong ba katba dang bun telikini kisal handre ka size jongki kalong bit ka ju andala poi khat riu telikisal ki khot no ki murula kata ka de hagasngi ka basa nangta kine ki khat riu ki divajya ka lipo artery kene ka process ki khot ka blastosis kata ka de hagasngi ka basan barok kine ki de ki embryonic cell mata
embryonic cell kemut kisel balak long khunlung amdai shu ke beleng jong kikmi lene kikba kini kisel dangka do zona pellucida yaki adumta rai hashwa kini ki embryonic cell kin he lene kin shonkin sa hangne kibrat nau ya uni zona pellucida kata kadai hagasngi ke bahanyang mentaya kini ki embryonic cell ka endometrium kala pembiang ya ka oksigen bat ya ka nutrien hadin sa tiyo na kajing poi binalas kini ki blastocyst ki lasdang ban pemi ya ka hormon pun khun ban thu ya ovary ban change ban pemi peleng batru ki briu kala ban le pregnancy test hagni pa menta kini ki khunlung ki lasdang ban he ban san hagni ke plakon tiyo ka basan jong kajing pun khun ki jabiang bolum bat krongsnan ki lasdang san hakata yo ka bahan riupat ki ktien ki skor ki khmot ki lasdang san hakata yo ka bakhandai hadu khat at ki kchat ki kti ki lasdang san pat ki khatru ye ki fetus kine ki khunlung ki la nongsan hadu banda khai ki hakata yo ka balai phopra hadu saupheu ka dei ka por ka babiang ban khai ki khunlung ada khai ki hashwa jong ka lai phopra te yo ki khat ki pritem alla da khai ki hadien ka saupheu te yo ki khat ki postem pritem kamut bakha hashwa ban poi ubanai ban bade ban kha postem kamut bala la je ubanai bade ban kha hakane ko video ka dei tangkum ni khuble shibon saya kedu pat ha video